Kakong Sweetie Bekonia Lengdotron sa Khusnam kerta kerasa ajit kum kanong job haka Jngoh longkemi babhabriu bat bandat riam kamet kapan haka lempung Mrs. Tourism Pageant Hajar Arpuar kabadang long dangshen hanong ba Bangkok, Thailand. Dakani kajing sajit bajing job napdeng gilong kemi dat riam kakong Sweet Bekonia kerasa penpong dakapang singat ba pernai na kinong penyat yakani ka lempung Yakob. Da kajing kemen bajing he mensim kani kalong kemi kalayat hu bat yakran bat ginong thok khubor ha Shillong bakani kalumpung kalapan kubru yaka da kanam kanong pen priang yaka suk kesan ambassador for peace haka imlang salang hakari bat ka Pyrthei kalayat hu ru bakum kalong kemi ka thrang bat angnut ban yarap yaki para briu lengba ka society kalong ru bakadon ka jingkwa bat jing thmuru ban trena ka banta kilong kemi kibangat haki jing pang cancer ka shadam tani ka breast cancer Play fibero badan lang hangnya bat kumju ro ya ka ri bat ka dat pinju bro koi ngawan hangnya ban kun ipo ya ladi ngadai kong Sweetie nang te ngijut khot yet kong Sweetie hingrai yanga latip kerteng labuk kerteng de image jonga Sweet Bekonia Lengdotron ngadai nang te ngapo laimer lingka ngasong ngasa hangte hi ngadon ru ka yeng wai ka ba ngasong hangya po lai mkhra habang ngatrekam ngadon po lai mkhra ti nang ta pre ime i jonga idang don hangte po lai mer lingkai ki bahiyeng ki bahasam jonga ki don hangte bat ngawan hangya khmat jongphi ngakwa ban ai khuble ye phi baro na benta ka jingkar san lem jongphi ki pat ba na benta ka jinglet jonga sithi support Thailand ha ke event ka bangala ban contest ya ladi kum ka Mrs. Tourism Pageant 2022 bat ngala yo ya kane ka nam ambassador for queen ha ka te kasni ha ka artrik jong October uli ubnai mentahi ti nga so mo yo play ning kong bat nga so mo ru ya ka sarkar ka long ka jingkersan ya nga tharai badai na ka jingkersan jong phi iwei pe iwei ki bahiyeng bahasan ki jonga kari gajat penriu ke jonga bat kumju ru ya phi ka sarkar ka bakersan lem yanga ya ka thi ka jinglet ka jonga ka bangawan ra ya ka nie ka jingjok ti ngamdoni esho ban kren lat na kita hi ki kentian henrei nga aingo yu blai bat nga duai ru ban nang ne sakhmat u blai unang kersan hakikam ki dam ki jonga ki ba nga don ka jing thmu ban yarap lam ya ki wei pat ki kenthei bat ya kajat penriu hi barok kowe bat kumju ru la thong yanga kum ka ambassador ti nga hab ban trei ru ikikam ki ba la thmu da ka the ka production ka mega star production ka ba la penya ya ka the ka event hang thi ti nga somo shibun sakawe pat kalong ya ka society ga jonga ka ba ngala ju trei nadu kisngi ki balada ngatharai phi yakan mau baro yakatu ka society ke bang ni play hangthi hapo Shillong club kata ka society kalong na benta ki laborers kata ka society kalong society for laborers and development tingila dep ban play yakata bat ya kata ro la dei ka jingkersan jong ka sarkar kabathmu kabamut ya i deputy CM i Sir Preston Tensong ila yarap shibun yanga ha ka moral values kabalong ba ai jing bat nga sngo tho ba ublei uthau krpang sisai ngi yakani ka jat re bat nga da sngo ngo sisai ublei ho ai nga ka lat kalenti bangan let ban contest yakani ka event nga da sngo sisa ba ngan ai ka jing kar khu ya phiru ka ri bar ko bat nang ne sakhmat ka ne ka sisnam le khamtam ka banga don yakani ka crown ka jonga bangan pandan kam hok da ka ba ngan kersan ya ki wei pat ki reu kan thai bat kumju ka jing thu jong ka ne ka mega star ka long ba ngin yarap lem ya ki breu ki ba don ka jing pang cancer menta ka dei ka jai ka jing pang ka ba ki reu kan thai baro ki bangat ka dei ka breast cancer ka ba ngin ya kren ka ba ngim la ban sumar sanu wat ngin ya kal ne hapo kari jongi ngim don kata ka lat kalenti ngim don kata ka lat kalenti ka bangingin tip khambania bakumno ngin sumar
Henry ublay kentiu ya kini ki beriau jongi nang ni napo ri khasi Bakynsai hi ki dawai kimbat Henry wala kat taru menta ka dei ka Pyrthei science baki beriau ki nget tang ya ki ki dawai ki ba tha ubriau te ki bon ki coklat no kini ki kenbat ki phalang ki basna ba labu lupa ublay te kani ka dei ka lat ka lenti bangidon ka jing thumu bangyen yarap lam ya ki beriau ki bat pang cancer ha kani ka Khusnam ka banga ngadon ya kani ka jing thumu bangan trai kani ka kam te ngakwa ban pentip lam shapi ba kinu ki bakwa ya ka jing mot lani kanu ka lat kalenti ban sumar ya ka cancer nila ban yarap lam ya phi bat fila ban call ya nga ha number uba ngan sa ilam hapo ka screen ke jonga te fin sala ban hakikot khubor ke jonga ru bangan sa ai kot khuboru bat phila ban contact ya nga khnang ba ngan la ban yarap lam ye kili ki breu na mangidon shibon ki doctors ngidon shibon ru kin nong yarap te kaba khaddo pat na songo bat na aingo kerpang ya isa preston tensong ibalong shisha inong yarap ya ka jing em ka jonga bat kumchu ru yangi kibe pat ki reu kin thai ngan ya thu ya phi na pedeng jong ngamde ka breu ka ba don ka vote ru support ka constituency jong i ngade ngadon ka vote hapo million constituency henre ikloi ban yarap yang ate nganget ba kibe ru kat nu ba kibe ru kin yo ka jing yarap na i tenga so mo shibon ban ai mo ya phi ba ro lang publish one